Kahnyotep yuk konsul mentaka sinilai ban kenduk yuk Dr. Andrew Marjorie OSD SSA SEM AM Ha Office terkam kebetulan Director of School Education and Literacy Laim Kra Halor ka Chief Minister Leadership in Education and Development. Yang jong kaseng mentaka singi wan ban kenduk yuk Officer on Special Duty jong ka SSA semam kepada State Education Mission Authority i Dr. Andrew Marjorie ban penpau halor ko gamat ya kabana kalyang jong kaseng ila yo kajeng ujor na ki kun samla ke bade ki trai mulung kuman chu pentep mapi ka sarkar Meghalaya kala penmi ya kawai ka recruitment na ka banta ban tep kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki bala tip kum kata ka CM Lead Fellowship lane ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship na kamta khat artli ki post haba ka jing thumu jong ka sarkar kalong makini ki fellow dan kini ki ban thong ki khar arngut kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jala Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tanak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jala ka baidei ba ka tanak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingduna lane ka jingdon kam jong katkum ki jingdon kam jong ki jaka hakikat arteri district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban thuk kam kin long kum kita ki nong ai khubor syaka sarkar bahang ni ka duna kan ni na kamenta kan ni ka district kini ki initiative ki ba ka sarkar kha ban sim ba kumta ter ti hang ubnai mi bakhat do lane hujun jong newsnam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka banta ki khat arteri ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la syukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy haka education sector bakum ta ter hadin kata kaladon ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka ba kila shortlist kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka live ho but live poetrik jong mentau benai but yakini kisan pungut katkum ka jeng sothok ka jongi kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email kai ka ba pelong ngi banginwan bani kendu yo new officer on special duty mata singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sekini kinong apply yaki bala shortlist banwan ka interview ka live bala twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khra arngut prangut na po Meghalaya but saungut na kiwei pat kijela will be based on the interview document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kemudian ifi haka advertisement om shim la kado om shim la ong ba naki khat artli ki post pratli ki post on bu nam ta ki try muluk but sautli ki post on bu nam ta ki beri ki panapa ngi so lungo ruban ban yo ya kan ki email ya kabala pha na kata ka team CM Lead ko ka Meghalaya CM Lead Fellowship Program jong Government of Education chakini kini kun samla ban pentip basautli ki post la de ban bu lepa nam ta ki beri ki panapa pi ka CM Lead Fellowship Program ka de program jong sarkar jela pisa la bei da ka sarkar jela da ka sarkar jong ni tingim so thu kai ka nongrem kai ka rational kai ka reason ba hakapor bagi pha ya kanika email kum bakalong kat kum gajing tip ka jongi ki ong basautli ki post labu na menta ki beri ki manapa de alor kata ka nongrem kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka city ya ka jing sisa ni address au chief minister lengba OSD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sarkar jela ba kadai ban weng mardor ya kanika kendon ka balabu lane ka balapan pau ban ong ban kini ki kharartli ki seat sautli ki seat on ai yaki beri kepada apa kaseng kakwa ban keren ka basai ba sarkar jela kamdei kadai ban sothu bakum kini ki project lai ki badai kapisa kadai ka jongi kum kinong shong jong ka jela bai pisa ka pisa jong ba jong kinong shong jong ka jela kabar beli hadu kat nungi kum ka jela ngi dunai ki kon samla ki bala bit ban tre ya kani kam
kakam fellowship kaban kamtam kakam kabakini ki beriu ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki ba fair ki local authorities ki hak ban kendu ki kmi ki kpa ki noi kai bakum ta terten kabadon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka jala ka jongi ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka bangi ngi shong isa kumnong ngin penting kena ba ubri bawan kiwi ki jala un so thu se tin garu la da ule chapok garu banya shong bat ki tu ki try snong tu un so thu se ya ka khtin khasi hang ni hapo khasi ban jantel slani un le chaboy bat kum ta terten kabadon kam gede ba ki bri ki jongi ki hak ban yo ekni kam khnam ba ka sarkar jala la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang kabar ka bangi ngi bu ro ka jing persya ya kani jing penmi ya kani jing pha ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang pita ki beri kumna bar kalong ba pi kumbanga ong pi ngibun ki kun samla ki bade ki try muluk ki balang qualified te balik ke sarkar kan aimen jak hak jaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam kin jaka bikin aimen sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki manaba haduk kat nu ngi dunai kita ki kun samla de ha ka jing ye kendu ka jongi ban ai ka jing tho hu USD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangila pen ningkong uang bangam don jing tem nama uni USD de mo bapa uba long kum utau officer uba deal kan ka ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala sakini ki kun samla la ni kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khadar teli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ki manaba de ha bangi pen ipat ya kani ki email ka bala syakini ki nong apply kam buang ya kani la don balik bakala manur klem ka jing tip ka jonga pamut bulange ula kubur bakadon ka jingle shalak jong nur ban ya kani ki email syakini ki nong wat kam kamut ba don benta manur ki ba ya kani klem ka jing tip buat jong ka office tu tena kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om syem la approve da education department la ni da office ka ba deal kani ka kam ula ong ru balada ula check ru ka email ka jong bo ha bo ula check ula bakadon ka jing pha ka bakum kani ka bo ong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nu te ka bana kaliang jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nu ma phi menta kum officer bo shong ka shuki bo pet yang ne kam pi dei ban pen bet no ya kani balada pimpen bet ngilada ban ongru lada pimpen bet ya kani nakaliang jo kaseng ginom ailat baka interview proses kan ya kalai pho bat la kuitre lada ka sarkar kam pen bet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban pen bet jing bakla lada ka le khnang ru ka de ban weng ya kani kendon ka ba kan ong ba sautli gisit nang ki khat ar sit on ai ki beriu ki panaba ya kata nakaliang jo ka choice nginom priang la nuru balada kim weng lada kim pen bet ya kani bat kim ai jubab ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong USD bon pha chief minister ka seng ka nom sha ban penya ya ka interview ka lai pho ba lai twitter nam ta kini ki kam tiula ong ngi ba ai por u sisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un pen bet ya kani jim pakla tingen ap ka ta ka por balada ka sarkar kamle ya ka e ka badon kam le la ni ka office kamle ka seng kan krena ka basai bangi nom ailat ba ka interview process nam ta ni ka kam kan ya ka lai pho ba lai twitter jong mentau pla